Ngalor ka bengi ai jing shakri ban sinai ki mobile Redmi, Realme, Lava, OnePlus, Nothing. Laki dai ki bapitit offline ni online. Ni ai service ru ki tablet ju ki khna school ba yo jingirap nang sarkar bat ki mobile jong ki agan wari worker. One Haya Service Center ha ka kamera ka arspa san khundai ha Nongpo Town Shopping Complex. Ki pajrunget jong balang Catholic ha keleng ki jaka mentak singi ila penlong ya ke jingken mau it bat ke jingken mau borom ya ke singi jong ki balak klat no lane ki boble ula ibet ban sim no shala dehi lane ki balak khot kum ka All Souls Day ka bagi bahi ngasem jong ki balak klat no kila penlong ya ke jing let bu sentiu ha ulum jing tap ubalabu ya ke med yap jong ki rengkat ru ke jing bu jing duai na ka bentak ka mansim jong ki ya ke jing le borom lane ke jingken mau it ya ke mansim ki balak klat no ka bala penlong ha Nongpo Parish Hari Boy District mendang sengi lawan ban pendep ya ke jing le niam lane ke jing kenya ya ke mas bakhoj daw Father Rafael Rister lan mayong kabalong ru ha ke jing don lang jong ki sister ki rang ba balang bat ki riunget jong ke balang Catholic na ki sunong baper ki bahap apok ka Nongpo Parish la ruban kedo bah ke jing le borom bat ke jing kan mau it ya ke mansim jong ki balak klat no la penlong ya ke jing duai ke bakerpang ya ke mansim jong ki balak klat no ke jing penlong ya ke mas bakhoj ha ulum jing tep ka balang ki jing ruai badru ke balapan but sa ke jing thang mombati bat bu ha ke jaka ke bala tep ya ke met jong ki bahi hasem bat ki bej bathon ki balak klat no Kasiti ke penangkong jong Yohanes kelenong ke besau gad khot ke bapra bat ke bakan riu ke ong ublei ulong ka jing i ublei ula i iya kini kibhaying kibhasem gijngi kibalalek hasiwa gijngi hagikentin jong ka balang ngimju da kam ong ba kilayap hagi jing duai jingi ho ngi ong hang ne hang tai andre ga kentin bang bor ngi jo pen kam kelong kilayo thia how try kini ki kentang kilayo thia how try kumba ga jing pule ke banangkong naga kitab jing start manta ga sengi ga ong hangi kini hana ka banta jingi ngisngeu kumba kila du no ya ke jing im ke jengki handai ka kitab jing start pat gaong hangi em teuse kini kidon ha ka sangkti ke jong ublei kidon ha ka kti ke jong ublei ada pikan mau ya ka parsia jong ulasros pat urius pa enda urius pa lo layap ulet shadujok kadba ulasros pan enda layap ulet syabneng udon hagi sangksi jong Abraham
Kini kibi kibaton gijengi. Ngingay bat ngikermen bakiladon ha kikti kijong ublay. Para Kristan day kajing kijong ublay bagi ni kibi kibaton gijengi kilayo kiladon ha kiksang kti kijong ublay. Lada kamday kajing kijong ublay try kini kibi kibaton gijengi kinomdon ha kata kajing kajing sang kajing ublay. Henry lese don apeng jingki le ese kib dang don kam ya kata kajing duai kajing lese mentagasngi mga habat mapi Pakistan ni duai na kabenta kini ken men kipara gijengi kibala le haswa jengi ni pang kamen sim ni jauh kiamat haba kilalek no Henry matakas ngipat ni don ke jingkermen ke bakrau kumbang ke gospel ke ong kinsa mipat kumbau jisu lapen mipat iulas terus nak bayam kini kenmen ki para ke jingi andal dai kata kasgi kinsa mipat hakado kare kata ke jing duai ke bangi duai ro ha ke jing pla ke jing nyek jadi apostol ngiong ngingek ha ke jing mipat jong kado kadai-kadai kata ketenrai kadai-kadai kata mai jong kata ke jing Kristen Katolik ke jingi ngingek ha ke jing mipat jong kado den tak kadau bangi wan hang ne man lausnem hisim sisnem ngiwan banduai ban kerku ya kini kijintep jong kini ki bahing ki basem ki jingi tip kan angut apreng jeng pi ki bala pule hapo kaya ying Kristen jong mentau benai yala dir ngam pat yo ban pule retip ki penmi nem hapo jong mentau benai kadon ka jing tho ka bangat tho halor jong kini ki dak kisin ki bapau sena hangi mentagasngi isentiu ki momati ke kerku ha ke bangi sekerku kadak kasin je kini kelong kapan kan mau yang ya pi ya ka baptisma ke bakini ki baying ki basem jengi ki bi ki baton ki jengi ki layo priang mensiwa kini ki momati ki pen kan mau ya kasngi baptisma ke jengki haba ulang do agar to kasngi ba ai baptisma ki ong to priang ya ke jeng syai Christ Kamen perkasnam jeng utrai jengi u Jesus Christ hakapor baladino u betala kamon sngeu bha ula priang jeng sya ashtom ula shim yo kupu betala ka ba aingu imi ula kedia u bala ayala kisendranu ong toshim batabam nakane piparo namar kane kalong kamet jenga ya kaban IT na kabenta jeng pi Hakaju karo komendara layabam ula shimi ko khuri bata ka bangu piang emi ulaya ka hala kisendranu ang toshim batudi inakane piparo namar kane kalong ko khuri jong ka snam junga jong ka jutang batmai bat ka bam jikut ya ka ban penni na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun ya ka ban ma bi ki pop tole ikani ban kan mau yanga Kajimaya jong ka jingait Kada